Kadai kestin ka Nyngkong baka Jylla Meghalaya kan yo ila ka jong ka kali kit Symbai Dohkha ka bala tip kum oxygenated ban ka bala shna ha kata ka rukom bakan la ban kit ik Symbai Dohkha na ka wei ka jaka ban dei bu pat saki wei benta jong ka Jylla ka jingsna ya kata ka kali ka long ha kata rukom baki Symbai Dohkha kin imbe compare la ka lenti balik bu laki jengai ka nukon nuru kum ka jings dang na katanat fisheries Khliehriat kala jiet Nyngkong yo malam sing tengsong nak snong la helen ban long unong yo jingmentoy ban Nyngkong ya kata ka kali la IT do dupti kum sno ka ir chanja hil sek ba I kharmal ki shau tu orang ba na kamentaban pnia ya ka bala sakhilang da ki he pulet ki he katan fisheries bat kwi ki wei ya kata ka scheme ka bawan lengba ka scheme jong ka sukar padang ka bala tip kum ka blue revelation 2017-18 ka dor jong kani kali ka long khatwei pen riu phau lak tingka ha ka ba umalam sing tensong ula pelut ru nala dia sau pen riu sau lak tingka bat ka subsidi bala ai na sarkar ka long riu point knai riu lak tingka Nyngkong ya kan tadi dapat oxygenated van transport dari hatchery sampai Dohkha. Udai beneficiary si ubala asya select ba unyo ya ka national award how ajar khat pra. Dari nana kadau bukajing tresitom jong ka sarkar ka itu bahayo bat ngijet ba unlong uwei na ki beneficiaries ka ba ula tresitom ha do jeng ka kam bat ka ba arpat ka long ba kajing wanra jong ni ya kan ni ka oxygen ban pat kam dei tang da kata ba ula ban de do kha tambo re ba un create pat saki employment pat na kam ta ji ki pat ki khana pat ki bodon kam shu ya ki lat klenti ban yo ya ki kam ki jam na kum hakin ki por kolong ka ba ha ban yo ki kam ki jam pat ki lenti ba umalam pat unlong uwei na ki entrepreneur uban penmi shu pat ki kam ki jam na kam ta ki pon samla ji